To hakani ke snginga aingo biang yo play ba ngan yo biang ban hikai phi na ke ktien ke jong play nganut ban ong ba kani kabangan hikai phi nang ni shkmat kandai ka jing hikai ke bakham kordor nganut ban ong phi bat kandai ru ka jing hikai ke banirap phi ba phin sngot ho shiboni ki nongrim ki banag ktien ke jong play lanang ikwa ban yo i ki Kambah ne wat bangin yo i ke juba lasigani ke jing keren jonga kam the day tang bangin yo i ki Kambah wat langa ai kerteng ki nongrim ban yo i ki Kambah anrei kani ke bangan keren mendag sngi kandai ka wei na ki nongrim ki ba pide fin tip aga jing day bat ke jing shakri blay ba fin yo i kum lo bo blay un kurkhui phi u blay un darkat bat phi u blay un yalam phi un ka jing darkat jong blay kan long bat phi kani ga dega nongrim ka bangan pen i phi mentag sngi hot nga la jukurani kini ki ek en rai mentang kwa ngan net kham ngan ong no kumne ngan hikai ga ne ga kom ga ba kham bria bat nga kwa bangan pen itang la ka wei ka bentana ga tin ga jong blay tang ba hagani ga nongrim hagani ga lenong ga ba gospel jong Lucas kul nong ga ba nyau ngan puli ga ne ngan kren tama kana kadan ki nongrim ki Bakhraw palat hagani ga lenong ki ba nga kwa ba lesinga nomlaan pendep tang mentag sngi ngan hap kren ni gani kumba arsian hagani ka cingkren jonga tingini pet ye gani ga nongrim ka ba watla dang ngila duai bat bangin yo i ki Kambah andrei ngiklem yo i setia ki dan ga daw baga daw ga de bangim tip ye ki nongrim ki ba dan na ga ktien ga joplay nga puli gani ga jingja na ka gospel jong Lucas no manyo ngayo i ba kani ga jingja ga ba kham kerpang ga bible la banong no ga gospel agi gospel baro balenga ongkum tana mar kidon ki ba i kumba ki baklang ne karukom le ka i kumba ga bakla henry ngayo i ba jisu priang ne usngotenat ne bat uda la i kumba ga dapen ki i uru leng ba ga jingle bat nga sawat ye gane galanong nga wat na menshua nga hikai gane hot ye ju hi tang ba nga lap banda nga puli bahamenta bakani ga nongrim kadan shibun palat ki Bakhraw ki ba ngini page company wala kirki ngan peni phi na ga bible phi lesing ala ju ong bro bori ka kitab sam nong khat wei khat ga balai ga ong la da phi pendu no ye gi nongrim pinda hok ru pin le ayu ka ba mut ting ting da bangi shakri blay nangi mut ban yo i ga jing em jingi bat ha bangi pendu no gi nongrim ting ting klem yo i bat nangi yet ye ka tangi klumar nama balai ngi klem dan nongrim ngai idan gi breu ba klem dan nongrim ha ga jingi dei bat ga jing shakri blay te la la kalong ha kam shimet jok phi la kalong ha ga jing shakri ga be dei bat ga kamu blay ne kalong hang nong no ru pidi pin tip ba blay ula bu ye gi nongrim ki ba Bakhraw palat aga jingem dengan puli phi yagane ga jingja ngan shupuli shwa bat ngin si pet kai ka bangin ye sai nang nila ne kai ka bo bleu ayingi ka bangan sa share shfi nagani ga jikai tengini puli shwa yaga gospel ga jong Lucas kul nang ga nyaw na do khat ga beningko ti anda ula la pendep yagi jing ong jong ubaro aga ba yos ngau utau pat ba ula rung shepo kapenam tidanu shakri uwe urang ba shispa uba ula uba pang bat uda na tumir ga jingya tiba ula yos ngau shapang jisu upa ui gitumen basan gi jiu uda kerpa di ong banwan penim yu tau shakri jong kiti apa gila poya jisu gila kerpa u gila ong ulang uba day ba menle yaga ne na ba uiet yaga kunja jingi bat utay ma u yaga sinagog yangi
Uji su tu la let lambat ki te haba jengai syu na te yeng orang ba sispa ula pa iki lok syu ulong ku kun rat wat pen sita melade na bangam long ubadei manwan rung po ga yeng jonga limne ngam ngau ya lade ubabet banwan hamen re syu ong da ka tien to ansapen kia yo shakri jonga na bangaru ngalong brio uba labo apa ga hukum ubadan ki sipai po jonga tengo ong au ne kele te ule away pat ale uruwan ba shakri jonga le gane urule te bau jisu la yo sngau ni ki e ula sngau pla yo ba da bau la pai ula ong to pa ba bo bo yo nga ong a pi ngam shim la sham kat ke ne ge jing e mwat Israel ru te haba kita ya ki bala pa ki la let pai pat shekatri yen ki la sham to shakri bau la ko pa pa hi ge ne ge jing ja wat la da nget pila ji sngau wat mangaru la kranika bon sin rai nga pudi gani ga lenong nga sngo kadan ka jing sngo tanat ka ba nga mau ta mga sutanat nga yo igi jing shai gi bobon ka ba kong ka ba nga kwa bangan pen iyang ni ga dai na ga ni ga jing pen kia ka jong jisu yo ni shakri jong rang ba shispa ka ba kong ka ba nga yo igi dai ya ga jing long ka jong ni rang ba shispa fi ni rang ba shispa dai ga jing shi shau ju dai ju uni orang ba sispa udai nakapenam uni brio udai udan ke jinglong ke khamper ke jinglong brio jo lesing ini yo jing hikai no brio bon ba udai brio bedan ke kerdan apa orang ba sispa ke mon udai nong yalam Bakhraw udai bedan bor apa jo ke government kalapan ko bor yo ba ula ban penia sispa ngot brio ula ban lekat bauman ban keren ban hukum ban peniaji gini bikin ko ngoyo dan reke ika banga pen fi yang ne ka bible ko ang udan ushakri jong ubau upang udan hatmer ge jingya tia bau yo asngau sapang jisu upha iki temen pesan ge ju de kerpadi wang wan ban penem yo shakri jong hi ke ni ka banga kwang ne shong kham bania igane hi ke jinglong ke jong uni urang ba sispa kedai uni urang ba sispa udan ke jinglong ba baha uklem ino yala ushakri ubala shakri bahayu hadien baudan abau yopang amal bana fi nda yopang ushakri kadan ke jing ge yeng namar mdan bayarap kam bat udairu badai bani trei siu bainong yu talda umla tre takum lu fin ai bainong mau ditang syakri pi kani ka dei ka bangayo iba udan ka jinglang babahal no bro but what lada uday usyakri ubaditang usyakri ubarit akmat jong uday nang yalam Bakhraw udan ga bor udan ga spa ubiang no bro Henry upen ya ka jinglang babahal jong uda ka ba uklem beno yo ni syakri habau pang waradu utmir ke jing yap kumat uni urang baha udan ke jing it yo ni syakri lani udan ke jing long ke baha ba umnya ben yalau jong syakri ubala syakri yu baka babil ka ong ni udan utmir ke jing yap kumat lada uyap ro imat uni yap ke yeng jong uni hi urang ba sispa fika ni ka klem don ha ki brio jong i gini sni ka do na ki brio jong i gini ngi ong ibahagan wa noru renda bagi nong tre yang ki shikri jungi ki pang kaba ningkong kadai ngin it hu shiki bayeng ngin paranoid ki laningin mongi la bani bo hospital su is tu nang ta su yarap ka tu ne nama kamne ka kamram jong gitu ki kinrat bakin le bahayu tu shikri namar kila aida ka bainong temen tau la pang mla tre su te kadai jingkit kli jong ulani jong ki bayeng Henry uni urang ba sispa umdan kum kata ke jinglang. Pi udan ke jinglang ka babha. Anda keren ni gani mendag sngi. Kenang ba kanong ke jingirap ipi na takadang sa ong banga puli ka ngayo jing shai shibon. Pi kalong ka lesson ru ka ke jing hikai ka Bakhraw ini. Pi walin mat bau ni briu yo ka Kambah ang ni ka Kambah ka Bakhraw bau kia ni shikri jo bau shukia bau shupadwa mdek mta dan briu mot pan shu padwai bagi dan jing bagi dan jing pang bagi shu padwai bau blend jubab iki unum jubab ngan ong bet da kham khor unum tre ruban phai ka khmat la ga jinglong jong pi kadai ka bam dei setia kat kum gi Nongrim jong ka jing kwa ga jong play
na mga Iohi ya ka jinglong jong ki brio gini gisngi ba kidan ki brio ki basngot na tangban le sneo ki basngot na tangban le he ki basngot na tangban nyau ben ki berit ki beria ban kini ya ka hok jong ki way ban mo ban eye pressure lane ban kia ki bopli ki beduk ki bejinjar ban da ba ki poy ya jakali le ba ki pang tigin ibeng tu ki fi lada pimut kumta lada ka jinglong jong brio kalong kumta bat daudana ka jing ukwa pada banyo ga jubab da lei ru pinom yo namar fi ngan peni fi mena gisngi yaki ngakran ni kana magadan ka nongrim ka Kambah na ka Bible ka baw ni orang ba sis paule fi ngan bu da kani ka point na kani ka par ba ka jinglong ba ba ka de usambai ha ka kti ka jingi lada yo kata ka ktien kan pen kelai ka jing jong fi yo kani ka ktien ka bang kren men ta gisngi kan pen keladur ka jinglong jong fi bro ka ngan ong biang sisin baka jinglong babha kada usambai ngan da puli fi na Bible puli bat nga na ka shithi ka jong Paul shiki Galatia kal nang ko ba Henryo na ka khat ka ba nyaw pet ngan da pen shai ba ong ko ne wat sha ba on shukor fi on shukor yo blay o Paul abu tho ini shithi u ong ko ne wat ju sha ba pin ba on shukori filani wat sha shukori ladi but wong gumne num laru ban shukori oblay nda ula dep ong ya kata ktien wong gumne wong namari ke ka bau brio bet ya kata uni arro fika ne ka ktien nang ne gamat wale sha shukor ladi gamat dan ki brio ki ba shukor ladi pi shukor ladi namar balai ba pimut ba nga mo pi bet le pai ke besneu pi kran giktin ke bomlang ke brio pi le ke besneu ke berit bria ke ba bom don bono ta pi pen sneu ni no pi pen mara sneu ni no dan ke brio le jat ke jat o wali sha shukar le di namar pinum la ban shukar you play dan bala ban shukar kamun iu ni kamun you play pim la ban shukar wali pen bet you play lada fi mag uang ni namari ke ibu beri bete ke tahu ni orang kamu lada fi le sneo ni itu pini ada ke sneo wali syukur dia play lada fi le bahai pini ada bete ke bapa kata kata ke bapa mla ban pen kala wali syukur dia play ayu ikan tin mut lada fi le sneo ni tu wali pen bete dia play dia pini mla ban syukur dia play utip dia play pile aku menunggu jingim jopi ke pemalang sengi ke ibu pile ben fi kata ka de ga bang kwang an ong fi mena gisngi ba fi de fin sngot ho e gene ga jing shisha ba kane ka ba upol tho ang ne wong wat sha ba an shukari fi an shukari o blay namari ka ka ba brio u bet ye ka tahi un yo atru naga ta daw abang kren ni gane ba uni urang ba shispa udon ka jinglang ba ba fi ka jinglong ba ba ka de usambai nga ong fi ba ye ka ba bet ye ka taw ni ot tigamot ban ong ipi ga ni ga par fi ka ni ka jingle ba ngan kran ni ka jingle ba ba dan ki brio ki ba penrem ye ni nga kwa ba fin de shai ba ka ngan na kran ba ka ni klem yo ye ga jing pen em na mar bangile ba kata kata ke bangku angan wat lek bakla nang ta ke jing pen im ngiyo mdei bangila ban le ba ban im ba ban le ba bangiyo lek benang em kata kata ke bakla ke jing le ba kam dei ke bayarap ingi bangin lek benang em kam dei kam ta na repeat pun se ni kata namar haga Bible hi ke ong bet yangi lapen im a de ke jing ai a kata kata de ke jing ai ngi dei ke bala jot ngi dei ke bala pop ngi dei ke bam ke jing le ba jingi ki long tang ke serdep jot akmat jong blai kamdan jingmat tangba ngakwa nganong fi hadien bau blay ula pen emi fi daga jing ai bat pila yo mat eu Jesus Christ daga jingem lani la da pempat yo mat ru sngot ho igane men daga sngi ba fi don kamba na pediang yo Jesus Christ daga jingem jowi bat nda habau blay ula kta iga do not jowi pidi bin tip igane go wai ba ka jingle ba bha ka de ban buat iga jingem jowi wali ong bangi ke jingle bah kam ke jingle bah la ni ke jingle bah kam dei ke jingle bangi yo jipnim ha ke dei ke tangi ni ke jing pnim ngam ekran hari hadien bangi yo jing pnim
Ngide ban tip ban le bha ke jing em chi. Ban le ki kambah bha. Namar dan ki pripat ki bapen bakla bagi bu da ke jing le bha nakhman. But ki weng no ya ke jing ngai. But ya ke jing ai ke choplay. Ka tare ke bakla. Fi kabanga pani fi menta ke singi kedai. Bahadian bangi tip ya ke nongrim ke banga krem. Lada ga day bangin yo ya ke jubab jong play ke jing im jingi lani ke jing ker khu jong play. What let klet ngi day ban le ya ke baba. Fi na pule ke ke shiti jong ki galti agal nang ko banrio na ke khat ke bakhandai u ong kum no ong. Ti hakabale baba. What I bangin man tacho namar hakaya ke babiang nginio ot lada ngimdu bor no. Kamut kani ke khat ke keren bangi day ban yai le ba. Kalong usumbai haga ketiga jengi. Kamut lada ngi le ba man la kesengi ngim tan no ngim sange no le ba ben finyo I haga we kesengi lada pimdu bor pi yai le ba yai le shi yai le ba kat shi ke pilai finyo I haga ya ke biang kamut haga por ke badai. Pinyo ya ke ke pilabet baru belaun ker kui. Kita kadai ke banga ngayo I na ke Bible. Baga jingle bah. Kadai ke badan ka mole nyompe ni ke jingle bah. Pet yu Jisu ong kumno ke gospel ke jong Yohanes kalau nong ke besipawa bagi mut balen temau yu. Uang kumni na ke gospel ke jong Yohanes no besipawa ke dekat balai puar. Uang kumni u Jisu itu uang sibun ki jingle babah ngalapen iya pi nau tau kupa jong anamar kanuk na kita ki jingle pinsalen tem. Ya nga. Nama ki mut balen temau yu. Wang ales niyo ayu. Don kanu ko bang ales niyo. Mapimot pa ng tembaw nga. Wang sibun ki jingle babaha. Ngalapan iya pi. Na nautaw ko pa. Diyo nga. Habaw Jisu ima na yung pertay. Uklemle ka bas niyo. Katsya balet ule ba. Ba't kimot pa ng tembaw? Pinapuli bahabo Petrus uyalap yo Jisu hakikam ki apostle nang besipo hakayeng jong Cornelius habulet yalap ruong agad khat ka balay pupra uyalap ni ong siapang Jisu bana Nazareth kumno bo blay ula pensle yudo mensi makhoy badagabor udayat keleng udale babha uda penkia yege babaro ki bapan sitom do setan na bo blay long ringkat badu Pi udale babha kejingle ba. Uji sude bale ba. Ukwa ban le ba da kejing im jo hadu pun da yapi ule ba. Klem le sne ni nuru. Hadu ke last minute ule ba. Pen im tu beriu badan udaka je geding puna we na giliang giba dan bat uba yang apedeng bat habau yang apedeng we na pedeng jongki udaka upan ma bat Jisu udang pen im kamut ke jingle bah jong Jisu ke dan adu ke last minute fi kasaong ke Bible ia ke bau beriu bet ia ke tau ni at kamut abau le bahai pimla pin tep yo beriu bele bah yo beriu bele bah da tep unmi hi ke bah balu Jisu pimla pin tep udai ubah unmi shikhman unmi pan aga jing tep hi fi kini ke jing le bah fi kadan kadai sembai bah pila bet yo sembai bah unmi hi bah malai Jisu sami pan aga jing tep mau klem les ni ule bah kajing ne baba ga dai ga badan kam adin bangi yo ai kajing penem ngayo i gini gisngi gi priu gidan gi bom skol tho ne le ke klem le ba ga jing la da klem le ba ai pinyo im dan jing mat pinyo i gi Kambah ga jing im ga bok da kumwei pikwa pre banyo ai no play ha ga no kom ga long kum ta lan gi priu pom chule ai no ro song super khar pe tang yela di perkat tang yela di bai tang yela di bai mjule ai ga ba ai no ro mle bahai kamu blai rum lahi ki priu rum lahi na yo le ki le khamsni open ban bat na bikidan jing e ki duai sho blai bo blai jubab aga no gur kom ka ta nongrim kan long
Pi ni orang ba sispa ngasong pi bangayat benia ba na mangayo I na ga Bible ba ga jingle ba kadal la ga jong ga jing mentoy ga jing shikri play. Pengen peni finang ni na Matius kala nang besan pengen ni pule gini Matius ka ong gini gikten kani ga dai bakran u Jesus Christ sngap mu ong ni haka gospel ka jong u Matius kala nang ko besan nganda pule gini khnang bakani rap ipi bapin sngot ho ye gini kitien ka banga ong dak bele ba kadai usumbai haka kiti ga jingi Pi ida pi puli ke kit gospel ke jong Matius kalau nang kebesan ke dekat ke bekan Rio pe uang yakini kiten nas kutenat ba ya jisu bo hikai yakini ke pe uang kumne uang tu pen shai kum tai ke jing shai jong pi khamat ke brio bakin yo I yaki jingle ba bah jong pi bakin yo ya ru yo kupa jong pi ubah ki penang fi ke bale bah kadai ke jing shai ke bangi day ki khon ki joblay wang bakini yo I ki jingle ba ba jong pi naga taga daw fi lada pi kwa baniya bau blay un kur khu un jubab un ma un le ai ki jing em jong fi kwa ba pin long ki jing shai ke jing shai ke day ke jingle ba ba ai kum ki kristan kum ki banget ya gini gisngi ai bagi briu gini I ba bagi shong a yeng sam aka jingre bagi bayi masam aka jingre bagi marjan marpa aka jingre bagi ki briu nginde ki briu ki baki numio I ga jingdom kini I ga jing shai balai namangi le ki ba ngide ki briu ki bale ba aka kam ga bangi trengi le ba aka yeng ga bangi shong le ba Baki briu ki ba kumno ngi le ba finio I ka taga de ba bi bet ilo jong sumbai haga hima ga jong blay but ka taga ba bi bet pinio ot aga we gisni ngasngot nat e ga we ga translation na ni ga Bible ka ba le si haga ktin ga si ka klem da shai ba ga ne tan rei nganda pin I pi aga ni ga po na ni ktin ga jong blay na mar ngala puli pi menena ka tu ga nang ga ba khat we jong ga kitab sam hare pin da puli ba na ka khat ga ba nyau ko ong gum ne Kong nabau try ulang ubahak. Utray ulang ubahak. Pi kong kumne. Uang kani ka Bible kasi kong nabau try ulang ubahak u iya je ka hak. Ubabet unyo khmi iya ka khamat jong kala iya pair ba kani ka translation nang ne. Kajing siya kamday kumta. Lapi puli bahai kani kong utray ulang ubahak. Kani ba ang iya ka hak ka jing siya hagaktin English kong he loves doing good deeds. Uit ya ka jingle ya ki Kambah ba. Baru ang kumno pitip wang to those who do them will live in his presence. Kita ka dekat ka dagi besungot na. Nganda translate agar kom ka badai ni ka dekat ka baong. Utray ulang ubahak. God is righteous. Ublay do bahak. Uit banle yagi jingle ki babaha. But uta ubale yagi jingle babaha. Unim haka jingdon rangkat jang ublay. Kita ka dega translation jang ni kalau nang bakat way ke kitab sam ke dekat ubenyo. Fi piyo iba teng ni kwa banda na po jing ta jong play. Boleh narakat bagi pedang jing jing kan mau u play di bahang. U iet ye ki briu ki bale ki Kambah ba. Bat kita ki bale ye kita ki Kambah ba. Kinio ya lani kinio im. Haga jing narakat ke jong play. Sepuluh bahan lagi translation jong English. Lada pide ki benang English. Baka dia kita khat ka besngal tenat. Bangi day pan im ke jing im. Ka bangin laban le bahai ke priyo. Ngajuyo iya ka ne baka pen kemen ni fi.
Pila da pio ban yarap ki prio da pio ban long ka jing men toy ki pio ban le ba kawan ra jing men kawan ra jing ho pinyo atia sung men fin da yo atia men dan ni prio belong tense kum tu ki perkhatang i business la jong ki perkhatang ke problem la jong perkhatang i tu ban le kum no ban yo ya la di nang ta bale ngadu nong kum ta bale ka khlem long kum ta bale ka ja kum ne ngi perkhat pe tang ya la di but dei hang tang i du thia ngi ling a ngi pisang ngi kan du ska jai ka jai ki jing bale namar ngim judan ka ne mangin perkhat ban le ba ye ki prio shibon mlei te la da pia kan du jing ero tang bala da pio la hi ba pin le ba nama ka de usumbai ha ka ti ke chopi bale nga shong slam nga ne nama nga kwa ba nginom shu shakri shi alap shi leche seng kat ba ki jing le jing i pat ki de ki bangi penjen jar ki prio ngam au bangi long perfect bangi janai lut Hari nga kwa bangan shu pen ki ye ga do no chong pi men da sngi nau ni rang ba shi spa ba nga yo i ba ka baning kong e ka ba pi yo i ba ka jinglong jong ni ga de uklam e no elo shakri ka ba mut udan ka jinglang ba ba no brio fi iba unda khat i u yo sngo sha pang jisu bo shait pen ki ai ga ba pang u khat i ki te men masan ki jiu u ong ki se le khat lam yo jisu nga it palat yo ni shakri chu ngam kwa ba un pang ko me wala da ngam tip yu jisu wala da ngam mo ngam pat priang yu une ngam pat mat e ka jing it ke jong une ka ngam pat priang yu ko mu blai ro shubo na ba nong no kum tan rei ngadan ke jing sngo tho ba une yu jisu dei u dei u badan ka bor but nama ba udan ke jing lang ba upha ban pha khat yu jisu balai nama udan ke jing lang ba ukwa ban le ba yo shikri le jong kwa ban brand no adien bo pang yo e ne gktien men dang singi phi gi bedan nong tre ying sam ne phi gi be bat ki kam sarkar gi be he ne pitan ga no ga jaka ga bi tre ka khayi pateng ne ga no pitan gi no tre what ju pinjen jar ki manga yo i ni singi gi brio ki bo pli ki bo bon manga ga slok brio shibon ki bo bon hi ki bon ot ga dei ka pressure ka kam ka jing ban ki ya ka kam ga jam ki ba ki nong ki ba dan bor lor jong ki ai ki ba e pala de ki strict ki dan brio ni singi wan changa wong pastor nga tang u khaw ba ngan thiet ru ngam yo ayeng nga shi jaw mat nga trei ka kam casual po ka office ga we ni ki office wong nga shu nya ka li gum ton ni dan ka man pha nya ka li nga nya ni dan ka man pha pen khoi nga pen khoi nga shi trei casual re kat tu kan ni bana min tam don ba ai tu la be nga nga le ker pat ki ong em me hap tre sho kom to wong ngam dan de pastor tang khawru banganti muddur fi hadu ka no ka pendu thia yo bopli un pet ne un khabrib bi la jong khon habakim dan tang khaw kat bagi tu ki behe gi bam gi di gi le ge tang man shu ai u tang ka ta tulap ka ba kila da thung u bonde casual ro wala daw de tang kum taro bale pin pin jar bopli but teng dah baki kendu jing ele de ki phawat ban du ayu play but peter ayu play un shujuba ben ngakwa ma pin pen chong nong reme kata hato pipen kor det iki way but na pi kor det ele de pi wat play but bo play un shukur khu bet epi em ka bom la long kum ta ngakwa ma pin em ko jing em ka bawat la da phim da sngo thu e aga ji de baru play shi medro tip igani nongrem bau briu hiu bale bha unyo ot ga baba nagata daw ngakwa mendag sngi banganda shong yegani tin banganda kranika na mangam kwa ta mangan shui kai ni nongrim pinyo Kambah ngakwa bagani ga jing hikai kan kalalong ka wei na gi jing hikai kiba kan change ga jing em jing jules ne gabriel pej baga e ga pikiran ga nom pen mong gi wei pej ba pikiran kum no pej ba pile kum no po jing seng go pile filong nem go problem teng dan gibri bom tip le de bigilong go problem bro dan gibri bom tip dan gibri khlam da tip ki le gi kim da perkhat kim tip ba ma ki gilong go problem ko julong go problem mi gibri ko fin long go blessing
Lebih kuat baniat berkejing dekat jom play. Ngasih setunat ini dekat ini long dekat way kitab Sam dekat banyak ngasuh tanat baik agak ketian English. Mau beliau ia iki balik iki babah. Ba kita ki balik iki babah kini ayat. Apa kejing dekat ke jom play. Fini ana ikat kata ketian. Titong ini pet yo ni orang ba sispa. Kebenengkong ke Nongrim ke bangkeren nang ni kadai. Bau ni orang ba sispa udan kejing long babah. Kata te pimla kiar. Bat ngayo i ke nevi da bau don ke jinglang babha. Upha khot yo jisu wale klet yo jisu wat let klet yo jisu udai ukun chomplay udai ublay ubatip lot eke. Fi nda upha ki pha khot yo jisu. Fi kiet kho kiong kida penbor yo jisu kiong kini kita men besan jang jiu kida kerpat yo jisu bau dai ban one man kia ayo syakri jong orang basispa fiki ong kom lo ki ong ki kila abagila poy jisu ki kerpat yo u kida ong ulang ubadai pamenle kani na bau iet ke kenja jengi but utei ma u ke synagogue jong ni kani ke Nongrim ka Bakhraw halol ki Nongrim baro kam dei tang bale ba kani kam dei tang bule ba lekwa ke ta banganda hikai fi ule ba ayo ni syakri fi nganda pen i fi kumne ule bahayo ni syakri ngatrayo ni syakri udai ubam dai jiu urum dai jiu kata kade ke jinglong ba bahaga ba udan le bahayo syakri regani ka ba ar ka begini ki temmen besan jagi jiu ki le chau jisu ki penbor bau jisu unlek nang siga yeng joni orang ba sispa kadau gade beki ong uni orang ba sispa udai uba iet ia ka jat jongi kamut ia ka jat penriu jiu bat kabaar ule bha da kabushna ia ka sinagog jongi jiu lani ka yeng mani jongi jiu fi ngakwa bangan keren ni kan fi ngan keren kamyar ni agani ka por ba pindup smooth ho fi uni orang ba sispa pernah jengmut baik ni bang keren pindup yo jingtip uni orang ba sispa ngam tharai ba unda tip biya kani ma umdai ngam tip tarai ba tip igini tang ba ke jingle jong u kade ke Nongrim ke bahalor ki Nongrim bar ke beningkong ubet yu sembah ba ka baar ule ayu pitim upendep ia ke jutang ke ba ublay uyete baru Abraham fi upendep ia ke jutang ule ia ke badan ke jutang ka bau play uyete baru Abraham bat kene ke jutang ka bau play uyete baru Abraham ka bangala dep hikai bah mentang kesingan kata agani ke jing kai kat bala fi ke Abrahamic covenant ki ong ketin English ke jutang ka ba ublay uyete baru Abraham kadena ke kitab Genesis kelenong ka bakat ar hakapor bau blay ukhat yo Abraham bau mino na po jongkari ke berim ke jau uong yo Abraham yegini giktin nganda pule uong kumne utrai ula ong hau kilet no mame na lagari na lagikur na yeng ukpa jame she kategori ka bangan i hame bat ngan penlong na me ke jat ben rio ko Bakhraw bat ngan kerkhu me bat ngan pen kraw ke keteng jame meru menlong ke jingker khu sngap ai ke ne ke jutang wak ngan kerkhu kita ke bekerkhu me ngan tim to betim me bat ke jat ben rio baro aga perthaikin long bala kerkhu hame fi une orang ba sispa ukerkhu lani ule ba ye ki jiu uklem tip bagani ke dai ke jutang ke bau blawete baru Abraham ba uang ngan kerkhu ye ki bekerkhu me kani ke dai yano ye ki khol Israel nama dai no Abraham kami ke jai ben Israel ngan syukran season kran uang hang ni blay yo Abraham kani ke dai ke jutang ke bangan yete ban me ngan kerkhu ye ki bekerkhu me ngan tim to betim me ki jai ben rio baro ka pertai ke nong bala kerkhu hame fi kani ke Nongrim ke ba uni orang ba sis paule upendap ia ke covenant ni ke jutang ke bau blawete baru Abraham
Bat kini ke jutang kadang terekam hadu mentagesngi. Kadang long aktif, kadang long efektif, kadang terekam. Wali kelat kata. Kita ngi jutang ki bom terekam syu. Ke jutang ke jong blay wiyete baru Moses ke klaim terekam syu. Ke klaim terekam bat ngi umar banang. Kam long efektif bat ngi. Kadai tamat ki jiu. Hari kini kadai kebalong international lani kebalong ya ke pertai berawai. Bawang ngan kerkhui ki kerkhui me ngan tim yo to ba tim me bat ki jat ben rio baro jong ko pertai ki nang bala kerkhu me fi uni umde jiu ule bahai ki jiu uni orang ba sispa umde jiu ule bahai ki jiu u ye ki jiu u te ki sinagog nang ki jiu marsen ong ye kata ki nu jisu ong ya namar kan nongrim ko benengkong u jisu u te bahai ki de bau nunu brio bele bah udi benyo e ko bah ka kambah kam juja suja la ga jam tu klem da nongrim wat mot bu jisu sule kambah ni ba sule la le em kan kadon ga nongrim ka Bakhraw pala dang ni marsen ong le bau le bahai gi jisu ong ya ngi le ngatrai udapan kloi kata namar u jisu uan man pendap ia ke ketien ge job lai utip ben ngan le show no brio ngan le ke kambah namar balai kadang kejutang ka bau play with it mau nunu bele bahaya ke jat ben riu jiu blay un kerku ne nunu betim la ne bele ka basneo ye kata ka jat ben riu blay un tim bat kane ga affect hadu menta ke singi sapet kane ga dega bakta shadow shaga pertai bro we sapet menta gini gi Hamas sapet adini gini gi Palestinian sapet bah habaki peniap bat abaki yele atma kumni man kata ika jat ben Israel sapet pinsa yo iya dien hi kaka kadon be ka khamat jo blay na mau blay upelong ye ke jat ben rio ulay lamika naga jaka ka be balay tang ban hi kai yengi bangin tip ye gilenti ki jo blay ushim daga ne ke jat ben rio ya lamra ka po ka kortet po ke jing e jagi jing yam chakki ka pachak he ne ke jat ben rio ko bala kortet bar adu man ta gisngi kene ke jat ben rio ko dang ha ba ka kortet balay bitem namar ublay ko ban pen i ga jinglong blay cho tama walit kilat ublay kular ban pen i meni ga jat ben rio baluang kana wono ga jat ben rio ba kata ye ga jat ben rio kana ba ga jimbi shar jo blay ti ununu pat ublay ba ye ga jat ben rio pini ublay un kuntiu pet ba balay ga British Empire ka kelon kat ga jing crown ka balay ga Roman Empire ka kelon kat ga jing crown ka wat minta ka don ga jingma ye ga negeri America kalaban kelem namala da fitres ga history kanu kanu ga riba ga jat ben rio ga perthei ka bale ben ye ki jiu ublay unum sha bakan yang ha ga bor un pen kelem Nebukadnezar baro ki be yang persha kin kelem dan manu balaban yang pipet ag kitab Esther Fiyo ibn dan bala manu yang ni jaj ben rio maka dan ge jutang ka bo blay wiete baru Abraham tinga kwa bangan pen i fiyo ni orang ba sispanga so ong pi bagan ni jingja kani ke Kambah la pisipule kum tu pemda so tu enre nganget ndangala pen shai me tag si pisu so tu adu kan no don kam ki nongrem ba uni orang ba sispa u pendap ye kani ke jutang ka bo blay wiete baru Abraham but fiyo i ujisu daka jing kemen ule te ngan shu ong i fi kendiat kidan ki jing kular na ka Bible ki bau play kular bala da fi le bahai gani ke jaj ben rio u play le bah bal uni orang ba sispa ula le ekta fi ka nongrim ka bang ko ngan hikai fi mana gesngi kedai ke jingle ba baha kedai usumbai bat ke jingle baha kedai ye khamta me ke jaj ben rio jiu kedai ke jutang ka bau play with it
Wanum kelasyo. Di mentanga duai bau blay unikai fi. Ngan penkut no ini ke jingkran. Ngin sepeteng biang ini sengi Friday. Mat ngangej bakan long ke jingkar hui ke jing em jong fi. Tang ini duai. Kutrai ini ke pora blay nga yang nang ni. Dah ke jingej. Duai ya blay. Bakini ki beri ke besngap. Ini ke jing hikai. Try a play kan long ke jing pen keladur. Ia ke jing em jong ki. Bakinum kwa banle ke besneo. Regen ne ke baba. Kenang bakinio. Ia ke ban ot iki baba. Man nga ngej ablay bagini ke jing hikai kan pen keladur iki babon. Man menio ia ke puram. Keteng ke jong chis ngi tuai. Amen. To blain kur khui fi ko bless you.